Ngaso tanan banya sam ye ki khubor nakak tin ka ba em ka jong blay ban pengkraw ya ka teng ka jong ublay ubaim bar kumju ya ka tin ka jong u lengba kani ka channel Kasi Gospel Media ha ka teng ka jong Jesus Christ ngai khublay ban ngapriang subhai pi baro ka khubor ka banga kwa banya sam ha kani ka por ka long ka kot pa kraw tam ha ka parthai ha kani ka parthai kidon shibun ki kot ki bapau bla tho da kinong tho kot ki bapau kum o Leo Tolstoy nangta o Charles Dickens William Shakespeare Dan Brown nangta ka J.K. Rowling bar kumta terter kari India jangiru kadon ya kinong tho kot ki bapau ki bakraw la tibru ya kari India kum kari ka bapli kot bha ka parthai kidon shibun kinong tho kot ki bangimla banjar keteng wat hari India hari lum khasi jongiru kidon ki kot hendai hadu bantai ki kot ki bapau kum ka kitab jing phawar ki power wesop ka doi taraksir bat kum ta terter kini kilong ki kot ki banga syukwa ban kedo ha kani kapor nalor kini ki kot bakenja perthai kidon ki kot nyam ki kot kentang jong ki nyam ba pher ki Hindu kidon ya ka Vedas lane ka Bhagavad Gita ki Muslim kidon ya ka Quran ki Buddhist kidon ya ka Tripitaka ki Sikh kidon ya ka Guru Granth Sahib ki Jew kidon ya ka Torah kar baki Kristen kidon ya ka Bible reke ka bang kwa ban ong ha kani ka por na pedeng kini ki kot baro ka kot ka bakraw tam ka de ka Bible dan saw tuli ki daw ki bang kwa ban kedo ha kani ka por bale baka Bible kalong ka kot ka bakraw tam ha ka pathai ka daw ka ban kong namar kalalong ka kot ka bakhamla banditam war ban same ha ka parthai katkum ka Guinness World Records jong usem sheja khnai spa khnai pusan long ba hadok kumbasan billion copies ladi bala same sha ki brio baro ka Bible kadang bat ya kani ka kedan bah khmat ha kani ka banta hadok menta kadaw ka baar bakadon haman la kijaktin jong ka parthai katkum ka Wikipedia jong snem araja arpho ko ong iwei na kisangot ha ka parthai ki bakwa banyo ya ka Bible hala ka tin la jong bat kidon hadu kumba nyo hajar laispa sampulai tili kijaktin ha ka parthai ka basutnat kalong ladap pen kelaktin hadu nyo spa saw tili kijaktin ya ka Bible barok kawai shejar sanspa sampwei tili kijaktin ya ka testament ka batmai shejar shispa rupho tili kijaktin ya ki jingi thu khana ki katu kani na ka Bible nang ta lahjar sospa kat san tili kijaktin ya ki katu kani ki banta ha ka Bible ho ha ka life ho turik jong September la juraki ya ka Bible Translation Day kadaw ka balai ba ka Bible kalong ka kot ka bakraw tam namar ba ka don ya ka jingi thulupa ki basisha ki we ki kot nyam kimnon ya ki jingi thulupa kumbalong ka Bible o ki don hadu kumba shejar aspa life kunai tili ki jingi thulupa na ka testament ka barem sanspa nyopu pratli ki jingi thulupa na ka testament ka bathmai baro ki long hadu kumba shejar paspa kanyo tuli ki jing tulupa bala tho haki prahaja laispa sampu artli kit khot Bible kadaw ka bakhadu hoi don shibun kidaw balai baka Bible kalong ka kot ka bakraw namar ba kala sandur ya ki babun kala panim ya ki babun ngut ki mesim ha ka parthai ka jinwai sam ka bashispa ka khandai kit khot ka bakhandai bat ka bakhadwe hani ka ong na kumnu samla pun khu yala kalanti da ka ba ule smar ka bakum ka tin jome ka bamut kat kum ka jing tho jong ka Bible ngalari khop ya ka tin jome hala ka donut khnang bangan omle pop yame ka jirwai sam ka bashispa ka khnai ka khot ka bashispa sang ni ka ong ka tin jome ka long ka sharak e ki kijat jonga bar ka jing shai ha kalanti ya jonga sam ka bashispa ka khnai ka khot bashispa lepo ka bapli ya ki tin jome ka a jing shai ka pension phang ya ki bashida to ai bo blame kur khu ye phi ibi puai na ka panta ka pram jong blai amen